Kane ka long ka jingpyntip sha phi ki paralok rawan kiba ju ïeit bad kiba ju sngewtynnat ban leit ha ki fishing competition bad kumjuh ruh ha ki khwai khabam. Kan don ka jingïakop khwai khabam ha ka 15 tarik ha ki artylli ki jaka. Kata ka long ha Kynrei Myniang, Umkrem bad ha Langtor. Ngin ïa pule ïa kane ka notice kumba ka long. Ka jingïakop khwai khabam ba la pynïaid da i Bah Thon bad ki paralok. Ka jaka ka long ha Kynrei Myniang, Umkrem, ka pung jong i Bah S.T. Marwein. Kaba la pynkynriah na ka pung jong i Bah Thon Nongkasen. Ka por khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Ka tarik ka long ha ka 15 tarik bnai August 2025, kata ha ka sngi Independence Day. Kan don ruh ka lucky draw ban pynïalehkai ha katei ka sngi. Ka tiket ka long ha ka dor 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Bad ki jingai sngewbha ki long, kaba nyngkong 40,000, kaba ar 20,000, kaba lai 10,000, kaba saw 5,000, bad kaba san 2,500. Bad kan don ruh haduh 15 tylli ki consolation prize, kata ha ka dor 1500 tyngka marwei. Nalor ki dohkha rim, la dep theh dohkha thymmai sa 3 kwintal, kata ha ka 5 tarik bnai August 2025. Ka por buh jaka ka dei ha ka 14 tarik bnai ba phra 2025, naduh ka por 1 baje janmiet. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por khwai. Ki kyndon kin long kumba ju pynïaid ha man la ki jaka khwai. Ïa ki jingtip kiba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki nambar ba la buh ha kane ka notice. Kane ka dei na ka bynta ka jingïakhwai khabam kaban long ha Umkrem. Ngin ïa pule ïa kane kawei pat ka notice kaba dei ha Langtor. Ka jingïakop khwai khabam ba yn pynïaid da i Bah B. Lyngdoh bad i Bah Deng S. Kharkylliang. Ka jaka ka long ha Langtor Pdeng Shnong, kaba hap hapoh ka Eastern West Khasi Hills District, ka pung jong i Kong B. Lyngdoh Kynshi, ka lynti na Lad School sha Langtor, kaban long ha ka sngi Independence Day, kata ha ka 15 tarik bnai ba phra 2025. Ka por khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Bad ka dor tiket ka long tang 400 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Bad ki jingai sngewbha ki long kumne, kaba nyngkong 10,000, kaba ar 5,000, kaba lai 5,000, kaba saw 5,000, bad kaba san ruh 5,000. Bad kan don haduh 20 tylli ki consolation prize, kata ha ka dor 1,000 tyngka marwei. Ïa ki tiket yn die beit ha ka sngi khwai, por ban rung sha pung ka long ha ka por 4 baje mynstep. Kata ha ka sngi khwai ha ka 15 tarik bnai ba phra 2025. Ym shah ban die jingdie ïa kiba nabar khlem da ïoh jingbit, lait noh tang kiba die wieh die khñiang bad ki tiar khwai. Nalor ki dohkha ba la don lypa, la dep theh dohkha thymmai biang sa 2 kwintal shiteng. Bad ïa ki jingtip kiba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki nambar ba la buh ha kane ka notice. Kane ka long ka jingpyntip sha phi ki paralok rawan kiba ju ïeit bad kiba ju sngewtynnat ban leit ha ki fishing competition bad kumjuh ruh ha ki khwai khabam bad kumjuh ruh ïa kito kiba ju ïeit bad kiba ju sngewtynnat ban thied ïa ki lucky draw. Khublei shibun.